Na kajing bomhun halor kajing yalang jong ka academic council ka nehu ha ka alpusau turik risau kidukhat jong ka council na ka nehu ta bat ka nehu su kilami no klamdeshim binta u president ka nehu ta professor Lakhon Kama uloong ba kajing mi kadai namar kim kwa yu registrar colonel Omar Singh ba undon lang ha katay kajing yalang kum u ex official secretary kilapin pa wo umpat biang benlong ha katay ka kam namar umpat tibhai ki an jong ka university u presiden ka ni husu Sandy Sotun ulayat hu bakinong mi ikmat jong ki samla puli kila e no ka jingyalang hadin ka jingbam shimkhya jong u VC ban pha mi ya u registrar kila let khang talai ka kamra trekam jong u registrar bat dawan u VC ban pinkyar shuki no yu te u registrar ba umti be e ki an jong ka university maning ila elum hang te po multi use convention hall namata ka academic council kumbal akon habalayo ka korum ni iba VC one slam kumbo si one saupo minute tam ya katarung ila ya kedokti hari ula ong ton ang nesakman ngan number slam hari ka ba kam bitar ba marsa sedang ka meeting ki members jungi kila dawa ba uni registrar umde ban shang hangte kumu ex officio secretary nama utaban tho ki resolution jungi hapo man namar ba ngilai iba hakini ki banai la sen riu banai ngilai iba umlong fit balong registrar kam tam utukla rigi kam hikai hang ne hapo department nomor kumu registrar umdon hok ban tuklar ka kam hikai jongi hapo department nomor ngilate bhi head department ate bhi din kumnon penyat hanre ule start utuklar nonong sedong ki kam ki ba umde ka kamram jongi hare utuklar upha sithi ki din upha sithi ki head kumba ki subordinate lane ki officer ki barit jongo hanre ngila ong ba kumu registrar umdon hok ban pha sithi ki no hikai nomor ngimde ki nong tre barit jongo nomor ngi nong hikai ki long kham halor banjo registrar hare ngiu iba halor bangil adep kedoy ka jing duna jongo nomor kum bangil adep penpau hakini ki benai belade pilai I trai ba uniu breu umdon kata ka qualification lane ngamong umdon qualification lese umlong fit bandan nomor umdon experience haka higher education lane kum kini ki university jungi umdon nama wana ka school suthu kumno ka trekam ka academic council suthu kumno ka trekam ki wiki bodies ki balong statutory body hanre ngiu I ba ka jing le jongu kapan bitar ngi kum kino hikai ki pen bitar ngi kum ki khat jong ka academic council ba ngi kram ailad u ba unchong hangtai namangi ong ngila do ka jing kermen la ngila lost confidence hai ba in shong hangtai in record ki ni ka jing shania ngimdon show tengila ong ba ngimdon ka jing shania te kumno ngin sha yo te bru ban chong hangtai tengila kerpat yo VC ba pha let no yo bo no dei join registrar ban record ki ni ki minutes jongi hapo ka meeting harre hakata ka jing pen slam VC hata ka jing let's say umkwa bon ong yo register bon len utur usang bai khop tengi mban se ba ngi hap pen habangi pen ukwa ban jubab harai haba jubab ngi yu ba umdan ka akor ka buram umdan ka jing ba haba VC uyeng haba ki professor ki yang haba keren usong man hang tu keren kumba de mo uba hetam hang ne apa ken be kausit ya kata kapan bitar bai ngi hadu ngi kem ai la chungi ong bai bhaba nai ngi rai hang tu ba uniu breu ude ban pan map namar umlong fit ban shang hang ne suki ha ka suki jong registrar ngim de ban ai la ju ba un tho iki minutes jongi harai deb ka to kan ne pori bor khagi no hikai kiwan hakata ka sisur bai ba uniu breu umlong ban shang ne lada phim yang bhaban cancel no yakane meeting hara VC tre ban la kata umban se bangi hapa ngila khluit ngila I ba bure umdon akar umdon burom ngi shya mi be ngi ong bhaban nai penlong academic council te ngi mi no nangta hara nga sngo komen moi ban yo sngo ba hadin kata gi student kila khanga kamra jong kila be I namar yongni bure mata ngila suthu kuma bitip ka jing thung jong in nado ka sngini ko ngila ong kadai ka bapakla namar yu wara ko controller of examination ula fail hang te hapo exam la delay lut narang sedang nama suthu kumno kan trekam ka university hare hajaka ban be unang ni udang ai shu u ban penlong register hapo kan riu ne phra banai kapni ba ka don ka jing ya suthu jing mot hapning jong u ba do VC baki ya don kata ka jing le sop bagi kwa bit ban wara yu hapo ka kanan registrar uthung sendon yu kom registrar hare usong hakate ka shuki umtip ka kamram lo namar umdon PhD umdon ka experience ban tre hapo ki college umdon experience ban tre hapo ka university takada suthu kumno ki ordinance ki trekam kumnon penya je ka academic council kumno bo deban keren ka eka kamram jongi ngimban se bangia shai gi khana ngi smok komen shikade ngi donlang pat kini husu ngi smok komen ki bala kila khange ka kamra jongi ngathrai nangne shakmat ngim ailat
ngim aila di u ba un one man office namar yo visi ru ngila dawa kumjo kini ki DR sangut ru ngatrai gi student gila batai kijo kini ki DR sangut badang sudap thongru kilong kumjo namar kim tip pin yu ile ka jing thok ka tin phareng bagi thok ga sithi yangi pin sur khe ikum gitu ba pas tangga primary school mitikna namar ba bakla dan sedang harai kum kita gi bri overra hikini rung yong bhaba pin lenyo namar kidang don hon probation ngim aila diki taraw nga thranga kemen nga sngo ba kila khang yago ya kamra jong uwe u deputy registrar ru don kam bangin ong yikini ru phiru philenyo namar ba ya phil awra hangne ikum bal ese uvisi la ngamtip ke jingyo mentoy namar u klempe ya ka qualification jongki u klempe ya ka kerdan jongki u wele ne gitu tau gupta nado kasngi interview usa haying jong wei u professor hado banda dep ka interview da dep ka executive committee meeting ula yeng lupa hangne ba un sign ka kot ban join pila ban mudur utre ka office ayu munshwa ba ubri ula yeng lupa hangne ban join menta hi company ba ubri ule se utre private sno ka kam ka jam ko bombiang experience bombiang hanrei la sha thung hangne le se ula thong da ka pisa ngimtep namar ngi suba manta ngi suba jur ba ya ka tangan numbure ngi suba jur ba hakin jing thung kam no hikai ki bala adep hakini jing thang kam joki yong jongunu DR joki ni samut ki DR what you register le se la thong da ka pisa namar dangi pe ka quality dangi pe ka qualification kim long fit uni register ngak so kemen e bagi khna gila khang namar la de ka por bangin ong ba pim long fit ban song hate suki namar ka phila pen ja burom ya ka suki jong register ngatrai la de ka por bakin ya lum nang ne kin ya song ki tum ki tam jong ki bakin ya le nyon nang ne namar ngin hab ya song bat ki khot jongi ni hab song bat ka ni husu kumno ngin ya shakmat namar hab ki la ya khange ka kamra kadon ka jingkhya hamsim jong ki kadon jingkhya na ka liang kan ni hutan na liang kan ni hunsa bangila yu i ba kumno utrekap namar ba long fin namar uni ubri uwan namata san snap kamde ka kade be ka tenure post lada udap rupa or snap ulade menlinya harai lada u ngilala hapon riu benai pra benai ubri long fin ngatra lade ba nuweng be yu vc de ban ra be chaka executive council ban rai ba uni ubri u khlam la ban discharge yu ya ka duty jong ko register long fit takadaw ngila rai ban ya weng noi u malik phaino ne ebawan ungim tem hap re advertisement ya ka post lada le vc kumta ngathai la de ka por bangini song parkhat khia bhaya kane umdei tang mangi banon hapo kan nihu umdei tang stakeholder jong kin nihu kin nihun sa kin nihu su le ne kin nihu ta ngathai la de ka por bangini ya khatlang yiki pajba jong ka ne ka ri jongi jong ka jala mekhalia jongi bangini wan ngini dawa bau Haban weng lada mulong umta matlet sendon vc ru namal ngim don kam kum kini ki registrar kum kini ki deputy registrar kum ne vc ngim don kam apon nihu namal dangla bangin don do senior most professor hangne ban song hakate ka suki jong vice chancellor kum kini ki vice chancellor lada ngi yo bhaban nai don vice chancellor pon nihu ngatrai klam don jong ne registrar klam don jong ne vc klam don kini ki deputy registrar ngi dangla ban ki sakmat harai ka jing don jong ki kan pen deko susu yangi kan pen her ngi satrai ngila poilu pahanala ngam tip ngin poise Labu pidon sekejap thoban bu ya kapor bagi ngi kempat bu kapor hanrai ulapan por mentan ro por bagi phami u ong ai por nga gi nga thai nga sungo kemen bagi ki parok jungi ki khna samla ki kem alat yu ki ong me khelinyo namar memlong fit mesong ne suki harai ngam tip un le ayu ngine pet kini le ayu le se dep katok kan dengan tangin sa tip uni visi un le ayu harai kat kum ngin ya ngin ya song perkhat biang kum kan ne hutang ngin song perkhat biang kum ki ne husu ngin ya song lang ngin ya merjing mut lang kum no ngin ya sakmat lada le e ban weng yong ne register namar mantang ngim don confidence ai dalam total ka confidence jong ingila do hau takadang ngim sngo ya haba un song hakata ke suki kumo registrar la de ka por ba un lenno mat lenno se umlele ngin bo by the way u acting registrar ban penya ka kam jong ka university yom ta kasngi kajing sisa kalong ba ngi na kalian jong student union hakarangkat ki ni huta berkum juga ki SU ni unit ngi kwa bangin follow baikum as per rules regulations indi halor jong kata kada hoi bangi up do ya kana academic council ka basis pak hotline ngi kwa ban pen sngi ki issues ya ki concerns jong ki students hak academic council kumba judeka appropriate forum tama kajing sing kalong ba ka academic council ka schedule ban pelong hamenta kasngi ngi ba ka administration hi ha kajing yalam jong u vc ba kajing yalam jong u registrar kam sutnyo kam burom yaki khna ba kumju yaki nuhin kai ba di halo jong kata ka bentah ngi iba ka academic council ka di menong menta kasngi ka ba ngi niat her ngi nyata yaki bon kimat ki bun kam yaki university jong iban pen q ya ka ranking hamtam ka be di ber ka functioning jong ka university ka administration ya ka tar menta la put on hold ki la suspend di tang ka daw ka ba jing singo ha jong u vc jong u registrar ka jing yalam jong ki ber kilong ba very incompetent ro
Mansyuong kamtami registrar, uni registrar ubangi ngidal menta udi ujuhi registrar ubade COE in charge hagapor jong tu ka COE ti stamped ka balong haga nihu. Ladi pipikan mau mensim snem ya organize ka COE exam. Hagaba uni registrar udi ujuhi ubreu ubade controller of examination in charge hagitu gipor. Kata ro kadika we na ka proof ta ka pin iba uni registrar ulong incompetent ban handle ki academic matters. Ubri ubatre haga line chipai ho nya sing tu ula bandon ki ulala bandon ki experience mo haga badi working experience. Mangidi ban pej rukanya udan working experience hakano ga banta hato ila asi ubri ubatre ka kampulit unwan directly unshim kat ka position jong registrar ka badi totally academics hakaba umla umtip wat ki gidi ki an ki e di ki rules ki ordinance ro ala pin pej ka nehu hi baro shikato ki por ki belalej ka acts ka kini ki regulations ki ordinances ki penlan be ka website badi halo jong kata ka banta lagi don kano problem ki kena ki suk kila ban pej ki an tamamen hakane pan kapor bengingi wan mungkin registrar ngi ong ban pan kita ki ordinance ki ek wong ba habdun kaman ai verification ha verify kashi thi la phat na do ubnai august ha na do ubnai august ngi la phat kashi thi ba response ka bengi na kaleng jung udi ong bitang ba ngidang verify kadaw ka basi syah kum ga bangi student union ngi sinyo ka dei ba mau dala dei confident halor jung kita ki ordinance ki rules ba dei halor jung ta ka benta usukwa ban thame ngi ban ong makadon ha ka verification baro shiketo na do usnem arja arpuar bar ki snem ki baralej ki ordinance ki rules ki regulations baro ki don be website baditang halor ka jingalam ka jong une vice chancellor bar ha ka jingdon ka jong une registrar ngi wat ki anru kilong ki bam transparent ha jingalang kum jong kini ki incompetent minong makum kini ginong kami khma joka university ki belong incompetent badi hal jong ta ka mentah ngi ka university jong ingkat ngi kisngi ki por kadang ngi har kedan sesho but ngi bang se mendaga singi hab wan hane ha office jong vc ngi hab ban khang tala ka jong registrar ka de ka daw ba ka appropriate forum kum ka academic council ada ngi myo ban pensngi ka sur jong khna da ngi myo pensngi ka sur jong kinu hingkai ha e pat ken ngi nyele kadi hal jong ta ka mentah ngi sngo ba kala sulong be anyengi kala sulong be basule don bor hi ka university badi hal jong ta ngi dawa bayo registrar da kum kumnur udehi ban step down badi ban thung ya ubri bo competent ubadon ek academic experience ubadi nak academic background om tang man shupet tang ba udon experience akono kono working henry udi ban de ubri ubadon experience akabedi bal academics khnang ba ke university jongi hi kanla ban q bat kanla ban poisha ka thong ka ba ka act of a parliament ka balap nai ka university ban pen grow ya kini north east region khamtam ya ka state ka state ka jala ka jongi hi